Ka step ka bakamen, bat ka baay jingkermen, ya pi barok ki hep ki berit, ki bepet ya kan ni ka program, nala ki jong, ki yeng ki sem. Ka jing semongu U Blei, bengila yok biang sakani ka way pat kalat, ban ya syakri U Blei, lengba, ka program balapen bet kerpang, da ka Jingiaseng Khynnah balang Presbyterian Nongthymmai. U Blei unda kerku ialah ka balang haki jing syakri ki jongka ki bebon sertap kamtam haki bakum kini ki por ki ki beshitom kat kini shua bingin sedang ya kini ka jing syakri Blei hakini ka por tong ini pendam lang haki jing tuai tong ini duai ni ai ngo ya me jisu be ba mela ai ngi sakani ka way pat kalan mengila ban syakri me kum ka Jingiaseng Khynnah hakani ka por kur khuingi try jisu be bangira semongu me try kan ran namar ki jing shitom ki bangia kendo hakini ki por kita kim shim la khanglat eka mensiam ka jongi kan try ban syakri me kur khu try jisu be eka barok ka bon yo ban pendep hakani ka singi kan try kan long kapasong sa ki do anwar ki jingmot ki jing perkhat ki jong ki hep barit baro ki biyo asnoi ka ni ka program khnang bakin la bakan long shisha ka jingker kui ki haki singi ki sinem ki bandang wan what ino ka ni ka program ka basa ka ni ka por ni IT no ka basa ka jong ka jingelam ka jong me hakar tangu jisu ni pan amen nginis dang no ka ni ka program ha ka ni ka por da ka bangiar wai lang ya ke jingrwai ke bahan riu spa nyo kalong ke jingrwai ke ba ki hep barit baro pianang ya ke jingrwai ti nala ki yeng sngobha bane pliet ya ki kot ke jingrwai ki jong pi ke jingrwai ke bahan riu spa nyo ngin yarwai lang ya ke jingrwai hadian ke barwai ya ke jingrwai ngin yo pat ya ke jingpule sedang bat ke jingdwai na Saisha nongspung ngin pinbut pat da ka jingrwai ka bakerpang na saka shamihi mauro hadin kata ngin yo pat ya ka jingpule ya ka way ka poetry na sapi bat ipiba da hakani ka por ngin pinbut ya ki program kumba labatai Hallelujah.
Shra bangin let shaka jingdwai an puli na kisam lenong bashis pasaw lekat bashipaw haduk khatlai. Upha no yaki umpo leo sha ki them ki tuan hapeleng ki lum ki ID ki mrat klau baro ki kada klau ki penja laka jing sliang. Hajan jengki ki sem kasun ki dan laka jaka syong ki apa pedeng ki tenat. Wai yaki ilom na ki bulat jong u ka khandau ka kadang da usok ki jingle jong me tingi dwai ko khpa jingi upa hamnang yuan hajan jong me ban ai ngo ye me ba melari la sumaringi ni ai ngo ye me hakum kane kasingi bengi rakhe ya ka environment sandie me ai ngi ka mai maryang ka babsa pendap iki jingdan kam jingi baro ni em hakis ngi ki ba e hakum uni e ukhnya jingpang coronavirus ulapor hakaperthai baro ka wei Hidwai ru na kabenta kito ki bapang ang bat ki ba dan hakmat bakin ba me mendan ringkat bat ki penlang ni ki Khynnah ki batep singi bangin nang ban iya nya me ma mi ki pop ki jangi ki ba me sham hakajing em jangi hakatang Jesus Christ ni pan aman Ngamla klem iaroh, ngamla klem darwai. Haba pet ya kamaryang, kan nu jing ityang jongka. Haba ngakmi cha sahit peneng kisah kiu nong thau shisha. Haba ngapa shala U Blei U kun ben real ba la ngam ha pop has new U ba kan re ka jing is nei ya la U kun U I A ban pen im ya pi ya nga U la sha ha lo ding na da jing I A ka jing ma per thầy của mình xiêm jong tô cứ khu ya u trai xin tur jong kan iaroh kan ruai u thli jong un pla bu trai u long ba kra
The Little Plant by Kate Louise Brown. In the heart of the sea, buried deep, so deep, the dear little plant lay fast asleep. Wakes at the sunshine and creep to the light. Wakes at the voice of the raindrops bright. The little plant heard and it rose to see what a wonderful outside the world might be. Shua ban sedang ya ke jingiselop jonga hakani ke por. Ngakwa ban pinkan mau happy ki heb bein. Ba ka santrik ujun la rakhe ka habaro keleng ke perthai kum kata ka World Environment Day. Lani ka sngi ka bakerpang jong ka maryang. Dia menta ka sngi U Blei hakani ka por. Ki Jingiaseng baro ki bahab po ka kasi jaintia Presbyterian Synod. Ni raki yakani ka sngi U Blei kum ka Environment Sunday. Ni ka sngi U Blei ka bakerpang ya ka maryang. Pila ban kelinga kini ka maryang ni ka environment. Ka maryang ni ka environment ka kynthup i kita paro ki bau blei ula shna ki bau blei ula penlong ya ki bala record ya ki bala tho ha ka kitab Genesis kalenong ka beningkong. Kita ki bau blei ula thau ni ula penlong tu ni jer kerteng mo phi ki hep ki berit nala ki jong ki yeng ki sem hakani ka por tu ni jer kerteng ya ki kita ki bau blei ula thau ringkat bad imes mo u blei ula thau ya ka perthei nang ye jer kerteng mo phi ru na ki yeng ki sem ki jong pi ula thau ya ka khandau ula thau ya ka duriau ula thau ya ki mrad ula thau ya ki sim pe jeng ni ula thau ya ki ding ula thau ya ki dok khau ula thau ya ki mrad ula thau ya briu ula thau ya shibun ki jat mrad hakani ka por ngakwa ban pen kan mau ya fi shapi ya ki kat tu kat ni ki jing thau ki bau bleu la thau bat ya ka sngi ha ka bau bleu la thau ya ki ni ki jing thau sngi ka balai U Blei ula thau ya ki ding ya ki sie ki ding ki jhur ki ba penmi ki jhur ya ki so ki ba bun jat pet penmi yo so ping yo so apple kita ki de ki jing thau ki bo Blei ula thau ha ka sngi ka balai ha ka sngi ka basan U Blei ula thau ya arjat ki jing thau U Blei ula thau ya ki sim ki baher hasun bat ya ki dok ha ki bajingi ha bat ha ka sngi ka bahin riu U Blei ula thau ya ki mrat ki mreng ki bayat ha ringkau bat kumjuh yo briu ni ke briu ke beningkong yo adam bat ya ke im ya kita baro ngatip pilaya pule haki Sunday school ki jongpi sepangi ni ki jingtau ki bau blei ula tau ke kitab Genesis kaya thu ingi ba man la ke por bau blei udep ban tau ya kini ki jingtau ki babun hakani ke perthei bat haba upet yaki kata kala pensngau ha yo blei kata ka ai jinkmen yo blei bat ke kitab Genesis kaya thu yang ni bahadu san sin la tho ya kini ki Ktien ti U Blei u la yo I ba
la long kababha e. Ti U Blei U la yo I ba ka la long kababha e. Ki kita ki long kababha e. U Blei U yo I ba kita ki jing thao baro ki ba la thao. Ki la long ki babha e. Hakani ka por ki hep ki beren. Nala ki yeng ki sem ki jong pi. Tung ini pen bot lang bat nga ya kan ne ka de khot. Sungo bha ban ye pen bot lang mo. Genesis lenong ka baning kong ka de khot ka balai phwe. Phila ban nuot ru ban tho ya kan ne ha ki notebook ki jong pi mo. Kum ba pi julia ki Sunday school. Genesis lenong ka baning kong ka de khot ka balai phwe. Hadin kata U Blei U la yo I. Ya ki e baro ba u la thao hak mi ru ka la bha e. Hadin kata U Blei U la yo I. Ya ki e baro ba u la thao hak mi ru ka la bha e. Katu ke dekat pet kaya thu ingi kumno ko ang bahabaw blay upet ikini gijing tao kiba baro kiba kini kiba ula tao uyo ib kalong kumno kaba baha tang kaba baha not only good but very good baha Kini kikintin kipen pau hangi bahaba U Blei U ai ya kini ka perthei hangi ki brio U ai ya ka ha ka condition ha ka jinglong ka bukumno ka besniu ka belong second hand hindrei ula ai ya ka ha ka jinglong ka babha in its best condition. But kiat ki barit. Pitip hadian bo blei la dep thau ke perthei. Ula thau ye kini ki jing thau ki babon. Ula IT hanu ban sumar fitim. U Blei ula IT hangi ki breu. Ula IT happy ki hep ki barit baro namar ngingilong ki breu. Bangin sumar ya kene ke perthei. Kabaula ai hangi tinggi ngidon kan jingkit clear bangin pelong yakini ki jing thau baro ki bau blei ula ai bangin sumar yaki ba namar blei ha bau blei ula ai ula ai ke babha tungi rugin hable kumnu in hab sumar yaki ba kin long ki babha shirta kumta hakan dia ke singi U Blei ke bakerpang kebangikin mau syapang kemaryang ngan batai pi syapang arjat ki jing thau ki bau bleu la thau kata kalong yakini ki jing thong ki jing tap ki ding ki se ki jor kata ki ngila bat ong ki plans but yaki merat bebonjat bekenthup in U Blei but ngila bon oi ki animals plants and animals but ni pet umno kini ki jing thau ki ding ki siet but ki mrat ki mreng ki ai ki jing mento yengi but ki le ban pentelun ya kane ka jing ha kane ka perthei Bat ya kata kebangan le ki hep ki berit baro. Tip pilai le haki school ki jong pi ru kalau ke topik kebangi le haki school ki jong pi haki kelas ki bala come here class 4 class 5 but sngap ke science ru mo ke kubur. Iba kini ki jing thau ki jong blei ki long ki badon kam yangi.
Kiding kisit. Baik hamo hang ni akan ni ka bangan droy pi. Kiding kisit ha kan ni ka perthei. Ka ba kenthup yaki jingthong baro mo habang iong kiding kamot ka kenthup yaki jingthong baro ki bau blei ulakau. Niu ding. Tenem. Kipen mi ya ka wei kal air. Bat kata kal air kadai ke ai ka oxygen. Kiding kisi kipen mi kal air you ya kan ni ka oxygen. Denem fitip ami kata di mano bering mensim ya kan ni ka oxygen. Mano mapenan kami kan ni ka oxygen. Ya kan ni ka oxygen. Kan? Lapendan kam menu? Lapendan kam dangi kibriu. Pet. Uniu briu ngi kibriu benem. Ngi pendan kam ya kan ni ka oksigen. Bangin le you? Bangin ring mensi. Pet uniu briu lapendan kam ya kan ni ka oksigen. Ban ring mensi. La slow hae. Nene pe. Slow hae ubrio ban ring min si mekan ka oxygen. Ki hat ki bered na laki yeng ki sem ki jong pi ha kan ka pot. Aku afin dia ka mai ka exercise bat ngamong. Menta tu ini set iki kepot ke jogi. Sipang ini set. Set. Ni jayu. Ni sko ko ban yam ne em. Mar balai bangim la bangin ring min sim. Dei ne em. Nimla bangin ring mensim. Di PUE kan ko oksigen ke rap ini benda you ban ring mensim. Mentan ong ni nying gisem gi jong pi set gi kmot sipa. Le biak tong ni le biang ni set biang gi kmot gi jong ni na ring mensim. Ani sngom ban kelon dei ne em. Dei ne em. Di kan ko oksigen kaya rap ini bagi ring mensim. Di haba ni ring mensim. Jayu ni ring ya kan ikal air oxygen lembah kini ki kemud kecungi. Berhadian ka bering mensim tengah ring biang ni pelat pat deh. Ni pelat pat ya ka wei pat kal air. Habang ngiring kumtu ngiring ya ka oxygen. Habang ni penhiar mensim pan. Ni penhiar ya ka wei pat kal air. Bat kata kedai ka Sengap hango ni penhiar mensi mekal air ba ong ke kebede ke ka carbon dioxide. Kan ni ka carbon dioxide. Ni penhiar mensi ya kan ni ka carbon dioxide ka balong kal air bi ka basniu ba. Om tang ni ki bril bat ki merat ni penmi ya kan ni ka carbon dioxide. Ngap pen han ni ke engan ro pen. Ke kan ni? Pen? Ke kan ni? Kakali dai ni em. Ki kali ru. Ki penni ya kal air. Penni kal air ke bokum nu pinde buat dian ke kali. Hamtam gitu kali balarim mahale. Kipin mi kal air ka bayong bah. Kipin mi kal air ka bayong bah. Kani kal air ka dei ka carbon dioxide. Bat kani kal air ki balong bi bah. Mo kani ka oxygen kani ka carbon dioxide ka balong bi. Nimla ban ring mensim ya kani. Lada ring mensim ya kani ka carbon dioxide jayu ngin yo ki jingpang ki babuat ti kani ka carbon dioxide ka ba ki breu ki penmi ki kali ki penmi ki karkhana ki babun ki penmi manu ba kejet biang ya kani ka carbon dioxide la kejet biang da ki ding
pet. Ya kan ni kal air bi kebangi ni penmi ni kibriu kan ni carbon dioxide. Lakjit biang de kini giding. Fitip kiding kili ayu ha pagi kejit ya ka carbon dioxide. Khynnah jingbam. Pet. Kiding kisit. Ha pagi kejit no ya kan ni ka carbon dioxide. Khynnah pat ya ka jingbam yangi. Khynnah ki ahangi yo khao. Ki ahangi ki chur ki babonjan. Ki ahangi ya ki so ki babonjan. Ni kibriu ngila banshna uniu sopien piju asngo bo briu don basna sopien nam judan dei don briu basna yo apple nam judan ndan nei yo ikini ngiyo yakini na kiding kisi dene am dak bakile kum kini kiding ki kejit no yakini ka carbon dioxide Khynnah pat hangi ya kini ki jingbam ke bangi bam. Nolor baki ayangi kini ke oksigen ki airu hangi ki ya ki jingbam ki bebon. Ta. Jayu pat lada ngipom no ya ki ding ki siet. Ta mentahang ni pat ngini pen ja ayu da ngipom no ikiding kisit. Lada ngipom no ya kiding kisit. Pek niu ding la syapom deh nem. Lada ngipom no ikiding kisit. Jayu oksigen kal air ke bakiding gipin mi ngin om yoshu. No more oxygen. Lada umdan kiding lada ngiot no nginom yo syu ko oxygen. Dene. Lada ngimyo oxygen jayu yu bril. Ani ni bril bakamen bo yo oxygen. Bentau ni bril. Ani jingiaseng Ben ni larai ko rupen. Umra sugi kti sejrong, balai? Kemen syur mar balai umdan syu oksigen. Den tidak umdan syu oksigen. Ubriuru umla syu ban penmi ya ke ya ka carbon dioxide. Ubriuru umla ban penmi syu ya ka carbon dioxide. Da umdan syu ka carbon dioxide. Kiding ru kimyo syu ban kejit ya ke carbon dioxide. Dia jayu ngeru ngila dunai ke bang. Dene ngila dunai ke bang. Dena kata kedau kenang bangin pene. Yakin ni ke cycle. Bahkan ya pelun briu un Ide melek no ngide ban sumar ya kiding kisi kijongi. Dene kumba U Blei ula ya kan ni ke pertai hangi bat kala long ka babha tika day ka kamram jongi bangin penek pensa ya kemaryang kumnungin penek pensa kemaryang kata kalong do jingli kum ki hep ki bered kumnungin sumar ya kan ni kemaryang saudong jongi ngin sumari kan ni ka maryang saudong jongi ka baningkong Nyem day ban bread pathar ikinyut ikinyer ki jongi. Habangi bam ki jingbam. Ken mau lada umdon dustbin ban bread. Ni ki jaka bread nyut ki babiang. Ngin le agum nu. Ngin su bread stu ka cabalap ka cabasem. Ngin tap shua ka haplakot. Ni ngin tap shua hapok plapatlun. Ni ngin tap shua haki plasop ti ki jongi. Ndalak poi si yeng ngin le agum nu. Ngin penteli ya kita ki bagi don haki pla ki jongi. Dene ngide ben le ko ta ngide ben sumar ke maryang. Kata kali ibarat tambah fi Khynnah ki berit ki bila ben le. Abang ngilet ki lum ki wa ngilet bam pikne ki nginom bret pathari ki jabo jaban. Ngiu ki dieng ki berit ki bedang lung. Ngem dai ban shu
banchu tan banchu patrong banchu kedia kaya ki sentiu ki bami ki lom ki wangim dei banchu ket pathari ki sim ki do ki baher hasun ngim dei banchu siat pathari ki U Blei ula ino hangi ki brio bangin sumar yakani ke Maryam kumba ula ai hangi ban baka haka jinglong ke pae te kedai ke duty kedai ke kamram jong pi ki het ki beret halai jingla jong pi bangin sumar hok yakani ke Maryam ke bau Blei ula ai hangi U Blei nak benta ke buram ke jong amen hagwa penkut no ikni ke program ai ku Blei ia ke balang ia baro ki Blei don benta hagwa penlong ia kini ke program kumba kelong ai ku Blei ru iki hep ki beret baro ki Blei shimenta hakini ke program U Blei unde kerku pi haki jingpule ki jong pi bapin yo long ki keluar ki beting shan na ke benta ke buram ke jong Blei hakini ke por tunginya let lang shu Blei ini duai jing duai hak bawai no ai ba kejing ai ke jong Jesus Christ kejing it ba ke jong Blei ku pa lem ba kejing selok ke jong min sim ba khoi kini lai ho we kin long ringkat bat kitu baro ki bal IT ki bal leni lede ila kejing em na ka benta banyele bany khun persha yakini kejing pang ka badon hang ni kini kin shongsa bat kitu ki bal dei ban ngat akini kejing pang ka jing shidom bat kitu ki bal dei ban do no ru ki be iye ki bethon bat kitu baro ki be iye ban selok eme menta bahala kerta amen